Kabalang Presbyterian nong thamai ribhoi sinon kum kajing penkre ya kasinot rangba bansalong hausnam hajar pausau kalapenlong ya kajing jurip ya kamadan bansna ya karinsan sinon bat ki saudong saukun ki babiang nagbenta upai lang banpoi syakate kajing ya sengba ya kajing jurip ya kamadan lapenlong hakakat trik uyayong hajar paulai kabala sakhi da kajing ya dolang UMLA ka umsning u Dr. Celestin Lingdo nagabenta ban penhe ban pendap kendo ya ka wei ka jaka madan haklaus nong thamai ka badang thumu ban penlong ya ka hakisnam banwan kum ka wei ni ki madan yele kai bol bar kumju ya ki surok kilenti singking hakajing jurep ya kate ka madan lai don lang da ka reception committee ki pastor ki temen basan ki rangba balang kinong yalam snong ki officer nakatanat PWD bat kiwe la persang banwat benia ban penrung lengba ka skim sarkar nagbenta ka bit ka biang hakate ka madan rengkat bagajinge trelang bat UMLA ban thau kilat ban yo ki skim sarkar kenthop yakate ka madan bat kiwe ki skim on sadang bodin Ba nang kong ngi penpau ya ka jing sungu yo blai nang kong kum ka reception committee jong ka balang president nong thmai ka badon haglenti jong jing penkre na manta ka jing sang sinot rangba ka ban salong hangne ka balang jong yo snam hajar sau ngi nagaliang jong ka balang rengkat ka snong ngi penpau ya ka jing sungu ya i MLA i badon borom jong i Dr. Silengdo i blasim khiai gene kam hakaba hakane ka singi rengkat bat ki officer jong kata PWD nilayo ya ka banwan page banwan jungo banwan jurip ya ka jaka ka ba nagaliang jong ka reception committee ngi thumu ban pelong ya ka jing seng sinot house name hajar sau badaka jing simkhia jong i MLA rengkat ru bat kini officer na ka tanat PWD ngi kermen skam ba ka jing khmi lenti ke jong i kum ka balang bat kum ka snong banyo ya ki surok syakete ke jaka ka ba ngimut ban pelong ya ke jing seng sinot house name hajar sau kanlong ka ba job de ngi kermen skam ba kane kam de kesin ka ba khadu andre ngi kerpat ha ju kopor ya ke officer jong ka PWD department bakin sngoba ya ka ban simkhia ke kam ba ngi khmit lenti ba la kono no aswa ba ka balang kan yo ban pediang ya jing seng sinot ngin yo i ya ki surok ki babet ki babiang kenang bangkan pensuk ya upai riunget buan sakane ke jing seng bat kan long ru ke jing kerku na ka banta ka jongi kum ka balang ka snong na ka banta ban penkrau ya ka buram ka jong blai bat ha ju kopor mdei tangga surok andre ju kopor ngi kerpat ru i ki we department kum ka PHE bakin yarap ya ka ban simkhialem ha ka ban penbit penbiang ya ki umbam umdi mar kum ka long banta ka snong jongi ka don hapdeng jong jing kerdu bat ngi skam ba i MLA in sa sim khiaru i kene kam ba ka PHE department ru kinwan ban jungo ya kene snong jungi na ka banta ka jing penbit penbiang ya ki umbam umdi na ka banta ka jingbit jingbiang jong ki pa jong ki rempeng krisan ki don po jong kapalang